ïathuh. Kaei kaba. Mynta ka sngi ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw. Haba ngi wan shane ngi kwah ban ïakynduh ïa u Governor. Te kumba ngi la kwah ban ïakynduh ïa u Governor, ngi la wan ha ïing jong u, u la pdiang ïa ngi. Ynda u la pdiang ïa ngi ha kata, hapoh ka ïing ka sem jong u, ngi dap da ka jingsngewkmen. Hashwa ba ngin rung ka ïing ngi dap da ka jingsngewtieng, jingsngewsmiej. Namar kat u Governor kumno ngin rung ma ngi ki Mid-Day Meal. Hynrei phi seh ynda ngi rung hapoh ka ïing ka kamra ba u shong, u pdiang ïa ngi kumba pdiang ïa la ki khun. Te haba ngi ïathuh ïa ki jingeh, ïa ki jingjynjar ba ngi shem bad ïa kata ka honorarium jong ngi ba ngi ïoh 1000 tyngka. Haba ha kata hi ka por ngi ïohsngew ba u don kata ka jingsngew, ka jingsngewsynei ïa ngi ba ngi ïoh tang 1000 tyngka ha ka shi bnai. Nalor kata nangta ngi ïakren bad u, te ngi la ai ruh ïa ka memorandum. Te u la pdiang ïa ka. Kumba u la pdiang ïa ka ba ngi ïathuh ïa ki jingeh ruh kiba ngi ïaleh naduh ba sdang. Ïa kine, ïa ka memorandum ba ngi la leit buh naduh ba sdang. Te u la pdiang ïa kita kiei kiei kiba ngi la ïathuh ha u. Bad u la kular ruh ïa ngi, to kat ka bor ba ngan lah ngan ïarap ïa phi ban ïakren ïa u Chief Minister. Te ynda la dep ïakren ïa u Chief Minister, te lyngba jong u Governor hi ngi la phah ïa ka memorandum sha u Chief Minister. Te kata u la dap da ka jingsngewdiaw mo u ruh namar ka jingeh ba ngi shem kum ki man kum ki longkmie ha kane ka jingsiew kaba khyndiat. Te u ruh u pdiang ïa kane ka jingtyrwa jong ngi ban ïarap ïa ngi ban ïakren sha u Chief Minister bad u Prime Minister.